ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ngut ki breu ki Mynsaw bakan thop yo nongnya bat iki ngut ki basyong ha kawe ka kali Maruti Suzuki Alto kabadan yo registration number ML0 San W San Not Kandai Saw hadien bakalalik ben Tynrah yo divider jong ka Surok ba National Highway 6 ha Ribhoi district bat hadien kata kalalik ben Tynrah pat saya ka Trok ka bayang Harud Surok kani kalaja ha ka arpsau tri risau araja usau ha ka por san sau pho bajem step ha ka snong dihar kat kum ka khubor layo lum layo tho paya kani ka kali Alto lanya do ba kenrong dakhar ubala arpulai snem karta bat ngut ki basyong lang hapo kani ka kali kilong urap dakhar bat ukhar long dakhar ki bedai nakasnong wapung East Gentle Hills district kini ngut kilangat kani jingja ka basngusi kat baki dangwan nakasnong wapung ban lech Guwahati bat hadien kani jingja ya kini ngut ki Mynsaw lara no sha civil hospital nongpo ban yo ya ka jing sumar kham tam unongnya jo ka kali ubla kham Mynsaw jur nakadaw ka jingsa akut jo ka kali Alto hapo ka Trok